khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Ngi ïaleh katba lah ban thaw ki lad ki lynti ba ha kito ki jaka kiba kham itynnad ngin pynbit, ngin pynbiang khnang ba ki nongjngohkai pyrthei na kylleng sawdong ki lah ban wan sha ki jaka jong ngi hapoh ka jylla. Bad khamtam ïa kine ki thaiñ Riwa jong ngi. Kata ka wah hangtei ha rung shnong jong phi ka dei kaba pawnam. Ym dei shuh tang ha India, ha pyrthei baroh kawei la dei kaba pawnam. Ka jingkhuid ka jingsuba ha kito ki khyndiat taïew nga tharai, kito ki khyndiat bnai, ka jingmut ka tyrwa um, ka jingïadait ka jingïaud, ma nga baroh kawei la king khlieh. Namar ba dang ïa kito shuwa. Te ngi la pyrshang katba lah. Ngi pyrshang katba lah ba kan ym tuid, kan ym pynjaboh ïa kata ka wah, ka wah kaba itynnad tam kumno phi hapoh jong ka sla ka pyrthei. Ka dei kawei na ki shnong kiba la heh ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Bad ka dei kawei na ki shnong kiba la rim tam ha kane ka thaiñ jong ngi. Ka dei kawei ruh ka shnong kaba don ka potential na ka bynta shibun ki kam ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot lyngba ka tourism. Hynrei kumba la ïathuh i ex MLA jong ngi, ka daw ka long namar ba ngim don ki lynti ki syngkien kiba biang. Kyrpad ïa i Sir ba in sngewbha ban leh ei ei ïa kane ka dong ka jong ngi. Naduh Amlarem haduh Khonglah Sir, katu ym pat ïoh sanction. Te ngi kyrpad ïa u Sir ban sngewbha ban ai sanction noh ba ngin ïoh ïa ka surok babha. To ki surok kiba sahteng ruh ki don. Hangne skhem i Sir Prestone in shim khia ïa ka jingthrang jong ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ jong ngi. Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.